Ketenat Enforcement ke Khasi Hills Autonomous District Council ne kasni palai kala Hiar khang tala sundon ya baro ki dukan jong ki barjala ba play be an khlem ka trading license hakathan Khanapara. Ki Police Enforcement ke KHADC be alam do Inspector in Charge bakmi ya Riboy District ba F Kharsantiu kila Hiar khandra license kinsan ne kasni banyo abat ya ki dukan jong ki barjala ki bajule buttu da ka khang tala ya ki dukan hakapor ba ya ka jing khandra jong ka council na ka por shakapor. Ki Police Enforcement kila yo ban bat ya bontli ki dukan ki bajumlin ben le buttu bat kila khang tala sundon ya ki dukan hadin ba shem bakim don satia ya ki trading license na ka council. Kini ka jing khandra ka long ka ba sei so bhabat kala pendem tadong sundon ya ki dukan ki baju yale yare kum ki khnai bat kamyau hadu bakila hab banyami bat panmap na ki Police Enforcement nolor ka jingkular bakin sa apply no marmar ya ka trading license. Kini ki barjala kila panjing mut na ki enforcement halor ka kamban apply ya ka license. Hadin ka jing batai ka bashay bha ki enforcement kila I notice yakini ki barjala bakidi ban pinbiang ya ki license hapo ka shupos ngi lem kumta kin omla satia ban pli ki dukan jongki.